Naga jingja sha lempat Bording electric uba kemendar yau pniao sau pusan snem uba naga Shillong Mail sau ka bahap Motion Road constituency West Kasil district ka balaja ka hinyotrik unai wieng arajarup sau kat baudang li Kwah bat laki parlok akawei kapung ka badana ka Shillong boko ka bahap Kamrup district jonga jela Assam layo jingtep bayakamet jong ni Rangbah adu menta umpat la ban penpoi shalayeng namar ka jingbom pendep panle ya kapus Mortem Kadbana kaliang ki Bahaïing jong ni Rangbah ki lapha da ka city Shah district commissioner ka Kamrup ki bala kerpat ban umle ka post mortem namar ban nakaliang jong ki kimdan kanu ka jing thrais new yano ru da ka bapen pau bauba commander ula Khlad naga jingja bachu jar khat Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya